Jingalang Jong ka Dorbar pelun Jong ka Shnong Erpakon hake Executive Committee ka Basyong Jingalang menta ka Arpo tarik ka sengi balang kalaya keren sani haror ka jingsha penyap uba kermen lingdo nonglan ha uwe ubar jala bateri dhaba ka baja ha khatwai tarik jemang ka Dorbar pelun ka Shnong Erpakon kalarai banbe Shnong no ya baro ki Bar-Jylla ki bawan trei bala bat ki basawai ru kumju na pa uput usam Jong ka Shnong ka Dorbar Shnong bayalam da urang ba Shnong uba thongni bat secretary Shnong uba lamborlin kharshilot kalarai banle dak bating ya ka balaja bat bamait terut no dak babe Shnong no shi sendan ya baro ki Bar-Jylla ki basyong sawai ni ki bawan trei bala pa uput usam Jong ka Shnong Erpakon kalarai ru ba utrai ke building ba IY banbu ya ka RN Sharma Hotel ba un betha ya utrai ke hotel ba un mi no bat ban ya lamlut ya baro ki nong bala Bar-Jylla Hapoh ka shibnai nalor kani ka Shnong kalarai bakan perking no ya ka jing INOC ya ki Bar-Jylla ki badan jing temu banwan sengkam singjam Hapoh uput usam Jong ka Dorbar Shnong Erpakon Pat.